Imat kino kino ki jingshna ne ki jing repair, la ka long ïa ki surok, ïa ki building, ne ïa kino kino ki jingshna hapoh jylla Meghalaya ki dei kiba la shu shna torti beit. Ka daw ka long katkum ki dur kiba la phah da ki paidbah napoh East Jaintia District sha u Sangot Upyrta. La lap ba u don ka jingshna ne ka jing repair ïa uwei u beam uba don ha ka jingkieng hapoh Pyrtakuna, East Jaintia District, u la orpait. Ba la ïohi ruh ba ki don ki nongtrei kiba la sdang ban repair ne ban shna biang ïa kane ka jaka kaba la long thliew. Ba la ïohi ki narot kiba dang shreng ha katei ka jaka. Ïa kane ka jing repair ïa kane ka surok la shimti da ka NHAI ba la pyntrei da ka company NHIDCL. Kane ka rukom shna kaba i torti ka la pynsuba ruh ïa ki paidbah ba ka lah ban don ka jingbamsap kaba jur ha kaba dei bad ka jingshna ne ka jing repair ïa kane ka surok. Kane ka surok naduh kine ki snem kiba la dep ka long ka jingïatai hapdeng ki paidbah jong ka East Jaintia District bad ki bor sorkar jong ka jylla Meghalaya, kum ka PWD, NHAI bad kiwei kiwei ruh kumjuh. Ha kaba la poi ruh wat shaduh ka ïingmynsha jong ka High Court of Meghalaya. Shuh shuh ki paidbah napoh East Jaintia District khamtam eh napoh Narpuh ki la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingsakut, ne ka jingsakut kali ha kane ka surok. Ha kaba ka la wanrah ïa ka jingïeng jong ki kali kiba kit ki phew phew ton ban ïeng beit shisien halor jong ka jingkieng kaba don hapoh Sonapur ne hapoh Sonapyrdi. Ha kaba ka la pynsheptieng ïa ki paidbah ba ïoh ba kane ka jingïaid pat ki trok ne ka jingïeng jong ki trok ha katei ka jingkieng ka lah ban khia ba ka lah ban pyntroiñ, ka lah ban pynsynjor ïa kane ka jingkieng. Ba la kut kane ka jingkieng kan long ka jingjynjar kaba khraw bha ïa ki paidbah. Ba dei tang kane ka surok kaba ki ïaid sha katei ka thaiñ ba kaba leit ruh shaduh ka jylla Assam.